Itu kan kamu nungta prospek yung parti nomor ba kini political opponent gila ban use kini ka win ang election to paganda. Ki political again kinam use I only one uncle kim use different uncle. Andre kajing ya tre kam jongi hapo dis council kadai ka way ka long chipenta ba kilaya surut pramaki tengi pat ni perkhat ba lada ka amendment jong ka settle ka don te lada ki NPP ki wan khot ya kini ki leader jongi tengi ngi ong bale ngin e ya ka jaj bendru jongi ngi de ban don ka hok ban ya batai namenta ka amendment jong ka settle more or less lakamno ki major amendment ki don ko bandru ki major amendment jong ka settle te na try ngi perkhat ban namenta ka jaj bendru namar ka dismissal ka men hi ka deal bat ka hok jong ka kendo bat ka nong mainly ka riti ka dustur ka dis council bat ka jaka ka putar ka jongi te ka issues bade bat dismissal ka ya fair bat issues ki bade ha postil try ngim don cinger ban tre bat kino ki parti like tang pa ka BJP ngila mention ka tan Delhi ro haswa ba ka ingin join lang bat ke NPP ki laong hi ba ngim don cinger ban tre bat kino ki parti namar pa bale ba ndang ila tre bat kino ki parti nginem kongo palat ya ka boy ong ka ideology jo ingin penon kami ingin stay ka ideology ka jongi ha kongres da po dis council hi ka debit tik dementa ka riti ku dustur bat ka jaka ka puta na try kam don kata ka jingong ki bei gila ban ong le ka ne ka tai ndre ka BJP kam don da po dis council bat ba aro ka de ka menta ka ba nginga i ba ngi hap perkhat ban menta ka jendru namar ka im kayap kasik sendil kadai kepadon kam ka dis council kami lang ba kasik sendil lada ki amen ni tang haki la ne ngi perkhat ba namar ki kim perkhat rekum ki UDP bet NP kim perkhat palat ai kata ni perkhat ba ngi long ni sokhya ai kata ngi la perkhat sani ba